Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade SHNONG, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka kan arterik mentah benai jemang arajar arpo. SHNONG SANGSHONG kabaran hapo West Castles District, kelalit bo da kasiti hakmat SDO, jong ka MeECL MAIRANG, ban bo ka jingkerpat ban mapno ya ka by boarding electric, ya ki ba hakini ki benai badan ka lockdown. Kata nadu ka arpo arterik benai leber arajar arpo, hadu ka khatnyo terek mentah benai jemang arajar arpo. Kani ke jing DAWA jong ni ke kenhon kedai namar baki ba hakini ke lockdown kim yo alat setia bandaj bela wat hadu mentah bala penjensur ru ya kerkom trekam bon ki ba kim yo hi bandaj bela namar baki kontraktor ne ki bre ki bapentrai ye ginu jing trai kim patla ban yo ikitiar ki badan kam Nagaland executive jong SHNONG ngila syong kerke hak santarik ban ngila rai de ko wi kesul bah kaladai kapor yengi bangin simlam ban yakit ya ba ya kajing ka ba jong ke jela ya kendu hak bai dei bat kabel nakalang ke isi jong SHNONG ngilarai ban bu de ka memorandum saki bor ke bahalor kamtam se minister jong ke tanat jong ke boarding te henrai hakum ke ni kapor bangi john hapden ke jing penjari hak bai dei ba ka lockdown ngila sim de ko kasur bangi yamenta ngin lek no ban bu da ka jingtho saka office trakam jong SDO jong ka MeECL hapo MAIRANG bat nakaleng ka jonga kum unong yalam ngilalek bani kendo markmat yo SDO jong ka MeECL jong ka MAIRANG ban nakaleng ka jong uru lakular hak bai dai bakani ka kam un pruat wood ban pinpo siki bor bahalor sate sipo sosilang naru bak sarkar ka penjari ya ka lockdown naru ka arfa direct na march hadu ka khalnyo benai me ni kinang yalam SHNONG ngiyo i baki ba kidon hapreng ke jing ka bapul la kalong hakanu kunu rukom la kade haka bam gadi la kade khamtam haka bella ka kitno namar ki babun sika than ke jongi bat hakani ke jella ke jongi kidang bun kinong belasni tekane kade ka wei ke jing ka baki ba ki kendu hakum kene ke por bangidon hapo ke lockdown dan rai nimla banlan Nagaland sarkar kamsim na syong klikti klathaw kilat kilinti hakabede ban yarap haki babun kiliang lakade haki marbam ki mardi debat hakaju kapor Nagaland sarkar kala penjinsur hakabede bat kene ka lockdown bat kala penni haki kattu kani ki kendon pan penjinsur no hakabede bat ki kattu kani ki jingtre knang ba ki nong belasngi ki yolat ban bela nrai ka bas ngosi pat kalong hadu menta baki nong bela kimla ban lek bela siki jing bela ki ba ki jumlian la kalong hakanu kunu kurukom ka jing ka ba kraw ka ba ki ba ki kendu kalong hakawi dei pat kani ka bela dan nakalian ka jongi kum kinong yalam SHNONG nibo lani ni kentu ya ka sorka lingba ka bod jom minister babat hakawi dei ba katanat jong ka boarding kamtam yu chief minister badan burom jungi konrad ke sangma ba unsim khia hakabai dai ba kani ka benta balak kumnu unmap no hakabai dai bat kani ka balai nadu ba ka sarkar ka penjari hakabai dai bat ka lockdown nadu ka arfa direct banai march hadu ka khatnyo tarek ubnai me knang bakan long kum ka lak ka jingikit ya ba alam naka benta lani ban wangi ke jing ka ba upat ba ikendu ningat skam ba baro kinong yalam SHNONG ki ba judon barabori ke jingket khle ya ki ba jong ka SHNONG bat khamtam ya ka dong bat ka thang ningat skam ba ki don hi ya jingket khle hakum kene ka po mangingat ru bakin kersang bakin menjelang hak ba dei bat kene ka apil ka ba ka SHNONG SANGSHONG kalabu hakmat ka office trakam jong SDO MeECL jong ka MAIRANG